Mikti, come on, kti kadiang. Ha. Ketika Man. Oh. Mikti kadiang. Ketika diang. Sangken. Hana. Pi leg hangte. Leg hangte. Straight. Oh. Dan ketika Ketika man. man. Te perlu pejok ke video tak kasi kan long kaba. Sultanan mana mar ngandik kren. Tang dak ketian kasi itu ki brio ki bamdei ki Khasi. Tela de ki sotho ketian kasi la de ki nang man kren ketian kasi. Kambyang palat hunrei la de ki nang man kren ketian kasi pat kila syak kale mana mar ngai dim tak kasi no English. No Hindi, no English. Ma te hak jo ko paru ngan lek kli ka to kan itli ki jingkli habai de bat ki perlok parajor Khasi jongi namar kuba fite bhi boro bala sha ke singi at hoi tarek ka jela jongi kandap san pho snem tengan kli ka to kan itli ki jingkli habai de bat long kai ka message ka ba ki perlok parajor Khasi jongi ki dan ban ong leni ki dan ban share ma habai de bat kan ni tengam ko am slam ki por jong phi tong ini sedang no bat subscribe kini ka channel la ka de kesian kong pi page ma te ta hey kini nan polok yanya itu nan polok yanya ha nan polok yanya itu tu ya na tu na room ne nan neng ha nan polok nan polok polo इधर से जाएगा तो polo. no English no English No English. no English nan polok yanya no English Eh, pi itu dukan ni am kambing man bamja, ha? Pi itu dukan am kambing man bamja, stay. Ha? You cannot understand Khasi. No English. No English. Hindi. No Hindi, no English. Dukan bamja, hang teh hajan. Daletnya ni poisa teh kelong kumna. Ha? I guess he's asking something. No English. No English. You can ask. Oh. No English. Oh, खाने के लिए खाना. हाँ बमजा बमजा. बमजा बमजा. Oh. Oh. No English. Just go straight. No English. आगे जाइए. Oh. बमजा बमजा. वहाँ पे है. नहीं तो यहाँ पे भी है. खाने के लिए चाहिए ना इधर में भी है. No English. No Hindi. No English. मुझे नहीं आता. Khasi Khasi. उधर से जाके पूछे ना वहाँ वो अंकल को. Oh ha. No English. No English. No English. हाँ. Nama saya kasi badap sanpos nam jongka Meghalaya. I don't speak Khasi. No English. English I know. No English. Oh no, Hindi? No Hindi. No English. Tang Khasi? Kumna ong? Lashai kasi Tomorrow? Meghalaya. Dap sanpos nam. 20 rupees? Sanpos nam. 20? Sanpos. Oh, 50. Ha. Snam. 50 anniversary? Oh, Meghalaya. Lashai kasi. Lashai tomorrow, yes. Then? So, ngidan program. Done. State Central. State Central. Program. Program ban pulekot. Kuat leh. I don't know. Angam tipe program idan. Program pulekot. State Central. Library. Tip. Ngam tip. Oh, taken. Ni lek hangnya. Right? Then right. No English. Oh, no English. No English. He lek hangnya. Hangnya and kate. Chana. Left. Thick.
Kren Khasi, phi Kren Khasi. Pong. Pong. And kum no ong hang ne. Kum no. Left. And kum no ong. Kano kene. Kane ka. Kene. Right. Kene. Kti. Kati. Kti. Kumne faj. Kumne kti. M kati. Kene Direction. No English. Right. Left. Right. Ni kti. Come on kti kadiang. Ha. Kati ka. Man. Oh. Ni kti kadiang. Ketika diang. Sang ken. Hana. Pi leg hang de. Le hang te. Straight. Oh. Dan ketika Kti man. man. And ketika man tang. Junction. Ha. No English. No English. Ha. Apa? Ma phi ong ngale. Come on. Ngale come on. Man. Ngale kti come on. Ketika man. Ha ni kti come on. Tang ketika man. Kti come on. Then we. Oh. Excuse me, do you speak Khasi? Yeah. Can you inform to him like where that body is going to the central library in the Khasi? Kali bari. Hoi. Em yong le kti come on. Oh taksi. Ta. Ong bet barek. Ha. Ta kublai sibun ma. Ta. Kublai ma. Kublai. Hey, kani ka nan polok ya ni? Nan polok. Bukan. Nan polok ya ni itu. Kumno kumta bintip ni kamera mo. Tinggal Khasi ba ka jela jongi kandap sampos nam. Yeah. Kumno kumta ya. Lesai Khasi at hoy tarik ka state Meghalaya kan celebrate ya golden jubilee ma bala dap sampos nam bintip. Ani ta le ta. Lesibon. Hashwaban kut kan hi video ngasa nu tanggawe ma kumbangau phi kawai ka jingkali ka banga kwaban kali ni gi perlok prajor Khasi habede bat ka jingdap san house nem ka jela jongi ka ka message lane ka jingkwa ka jongki ban share no ta jong phi ba ro ma te kimdon ki perlok prajor Khasi yang ni de poi ni golf fling ki don tang ki ba na we mta mo ki nong asam bat ta ter te tom le ngam shu kun no ko video hang ni hi te habedi bat kani ka jing celebrate jongi baro te sa comment na phi ken ha po comment section ma ke ka jingkwa ka jong phi ban ong namar bun hi ki paj ba pe ki video ka jonga stanat ban tule ki comments ma te ne kliang ka jonga ke ka bang ka ban ong longa kwa ban ai kuble phi baro ba ka jela jongi ka dap san post nem te ka long ke ka ba stanat bat ka jingkwa ka jonga hi ban kong ka long ba ngini kan ria no kata ka jing bini bisni anut moi we khang ba ka jela jongi kan kiu kan pau habro ka we jongka India ka jela Meghalaya ba nongumna kan nong pau na mo ngala ba no po India jongi khang ba ki we ki state ba po mainland India ki bi khon ma kinam ken po la ne kinam ken tron ya ka jela ka jongi te tang tai long ka jing bisni pi hon ke de ka we ka ba tron bhai ka jela ka jongi ma am kwa ba kan don bat ka ba bun preng jonga jong pi ba ngitip ha kata ka de ka jing bam sab la ne tin English kong corruption ma te la de long ka bala ini persang we pi we namar ke ka ba le na ka bata ka jing pha ka sedang na pi bat na ngai te we de bat ke ne ka jing bam sabru long ho ji to ki ba la bam mat ya ka ba bam reingi ki badang kio pat kham tam ki khana samla ma in kham ni kan ria habe de bat kani ka jing bam sap khanang ba ka jela jongi kan kio ma te tangum ta hi kuma kiong kari bat ka jaj ban riu ka shong tangi ki khon samla te kum ki khon samla ni de ban pule bha ban le bha ke kam ki ba na ka banta jong ka jing met jong bha jong ka jela hi bro ko hoi ngam de uta motivational speaker le ni uta ba da biang da pro bha mo ban sneng ni te nga skren ni ke ka ba nga don hakli jong ngai ka ba menta hi te tang tai plok pa jong kwa pen bun po ri phi ban pe ni ki video na ma
la de page kapto try kala don ko basau san minute te tang tai khuble sibon ngin skin lu pat phakawi ka video